halor ke jingkiu palat ke boarding electric ha ka shnong umtasor maudakha ribhoi district ki pajba nong shong shnong ka te ka shnong menta ka sngi ka arpo atregwe yong kilalet bentur shaka office o assistant executive engineer han nongpo rural distribution subdivision MEPDCL nongpo na ka benta ban ujor halor ka te ka jingkiu palat jong ka boarding electric ha ka ni ka sngi ladon kumba live hotli kit nomying ki balamat ye kate jingsha khata na ka jingkiu palat ka bil jong ka boarding electric ha kate ka snong tasor maur khar kane ka jingye kendu yaw engineer kalong ru bagi te ki longying ki kwa ban pan jing shai halor kane ka jingkiu palat jong ka bil jong ka boarding electric ha ki ying ki sem jong ki ningkong ngoban I play piki media mo ki bala like ka por ban wan ya kendu engi ban tips panggi jing jungi iwan kenang ne ha kan ni ka office MCL tang ban wan pan jembut naki balega kan ni ka bilai jungi menta ka kiu gensan habangi la dep siu kelas pimen mentangi i de benai baar ma kum kejonga de benai baar las pimen tang ban dalwan keli ki ong ba nadu benai bispeu benai bakhatwe hadu mentangi pat siu te ka tangi kwa ban yo jing shai bakin batai tang ba ni den keli rum su ni kum pat ba ngin su ko ha ta yang tu jing batai siki sudah kok bagi ya wan lam ni pat kini kirang baru kini ki ba ya lam khamat wan keli tik tharai ki la kham su ham ki ngi te kum ki pat ba dingin su thu rai kato tamangi shuan keli jingmet te sagawer kerpat ki da ki la ban penrit mak kendian ndi tang kendian ro ban long normal ke made ban siu tang kata hi ka jing mut jingi ban wan hang leong ban wan keli ki kai ga daw ba pelong ban kiu kan san keli kan ngi ki baduk ki ba 11 ngin ai ngin la ban siu kan san tang si benai arbenai la poi do kan riu kan yo hajar ka bil te ki ba don kon kin sakon ne kin play school kon ne kin sewi kan ni ka bilaj ne da siu lut ya ka to da ai kon kin bam play school kon da ai fit kau kon da ai te ka ni kerpat ya ka sarkar kan da long ka balak ta khalem yang ki baduk ka suk ba belas ni ban ele ka balak ban penbiang man benai ro ha ka bilaj man benai ro ong i gitu ki mitari daran itu nong siu bilaj ro bakin lebha perkat ingi baduk masuk ki bom dan belah mo ka babiang te lada koi kumne bahe ka bilaj te jumlah araban siu tengah oke ba kajiban ni ne ko office jong ka misal ada kata apa ka jingkiu kalau ka jingkiu jong ka bilaj ba ki nong sunong ba siu ba bilaj lagi sanspa ne sauspa si benai ki hap kan siu yang bilaj menta ki ho hajar ki ba tam lagi ko dan ki bayo khasan dan ki bayo khanyo khapra te ngiwan pan jumut apo ka office nang ne ba balai hadu kata ka piu ka bilai den re habang poi hane ngilap ba kacing siu bilai ne sim bilai na du panai kabar balawan ra ya ka smart bitar ko ka snong ka jongi i ba kampiang mar ka bel ba kisim kiong ba kisim profesional bar ka kiong profesional kisim ba ya ka rate ka ba kisim ya ka light balada ka 10 kilowatt kisim tang 10 kilowatt bat ya ka consume kimsim te ka penlengo yang i bar ba ka smart meter ka wan kan ba ka awareness kam dadon te namar pa kam dan awareness program di ba kim shai bat kusutu ba ka jing su bilai kala siu henry kisu tang ya kata bat da kala poi kum kan ka kis ba ka bilai kala kibun te ngi haban awan mi chene ban pan jing shai na ka office nam ne di kendiat iyo ya ke jing sai ba ka de na kata di henry ke tempat long ke ba ai jingun yang ni mar ba sempat urlong ya ka jing kwa ka jing ni mar ka dang long ke barang sadum ni tinggi layak keren bat seperti engineer bang ni bat ula ong ba se keren salor ya kan ka kam di ngi kimilenti ba ka kam kan long ke ba biang bat kinang tribha kenang ba kadam dan kenang menra ya kai ke ba kum kene tingi terpat yang sarkar tanang pej nang mismu sai ba ya kalaj menta la sim da company tingi kerpat jure ke sarkar pakan pej ba ya kum kini company bakin wanra ya sistem ke ba trekam mahrukom ke ba biang kenang ba menra jinge ya ki pej ba ki ba song apo ka thang bejongi di ba tang kata di yaki cintip kambun min sai firdin bang lawan mi pat na ka office jung si na tena silok Brisbane.